15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Daga Īatreilang hapadang Nongtrei katanat kakot kakya bat ginong shnong lalaban pun poisok yakway kalong kami kaba Armet Shakera para Primary Health Center PHC West Garo Hills District kabala wanra pat shakajing khasok khasan jongka yaikun Kynthei. Katkum kajing atho ki officer katanat kakot kakya kani kalong kami kadai kabadang kha khun hakasin kabaningkong nakashnong kabajngai kabamdan surak bat kalakan taj ban lekha hakajaka sumar Paidbah. Andala yo jing tip bakal sukha kekenhun ki nong sumar bakentup yaka ANM Maribel B Marak ka mid-level health provider MLHP ritingan lang M Umlong bat ka health supervisor Lilisa CH Sangma kila lek marmar sa ketika snong ban ai jing rap wan ban penloy ketika long kme ban kha ye ikon hayeng. Habag lapit panya ika jinglong jingman jonggalong kme kila lap bakamna asu ban persang bah ban kha bat ka don kam ban ra kerki sa jaka sumar nakabenta ka jing sngan jongka bat ikun. Dak jing rap kinong song snong la ra ikani ka long kme dak krong kabala sna na ki siej bat ki ding lengba ki lenti ki ba Haduh banda poi sa jaka kabala ban yat kali kata Haduh 10 kilometer. Nang ta lakit no eka Shakera para PHC hakabagala khasok yai kun Kynthei iba koj bakhya iba dan ka jing khya Haduh lai point lai kilo. Ki officer kila pentep baga kami bat khon ki dan ga kamet ka bakoj bakhya Haduh menta kani ka jingja ka penpau ya ka benta ka bakong san jong ki Nongtrei ka koj ka khya haki jaka nong kendong bat ka Īatreilang jong ki Paidbah ban penti kena baki long kmi ki yo ya ka jing sumar ka babyang hakapor ka badan kam. La ai jing ro ya ki Nongtrei ka koj ka khya bat ki nong song snong ki bla sim benta hakani ka kam ka bla pen orlong ya ka jing kha khon ka basngan bat ka bajab. Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pet ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin, bat ka ayan la aikan diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jengki marbam, kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya.